Hai ni ke por mentang kwa ban kli jikli pi ba kata kalong hatu pi don thong na em haga jingim ge jong fi. Pi don em ka thong haga jingim ge jong fi. Ka bomot ru hatu pi don em ye ka mission haga jingim ge jong fi. Ka babel ke thu ingi rangi puli ke sithi ge jong pol si Philippi. Kel nong ga balai ga khot ga khalai ka sau ga kren. Bo wong da ga ba klet no igi shadien ngin mare shatai shprang. Da ga ba ngin pe ban poi syakata ka thong bangin poi bangin ken jo syakata ka thong pada hing ta kwa ban fi ga ne ga sngi lada phi kwa ban poi syakata thong am lani lada phi don ka thong ga jim ga jong phi ngai phin poi be lada phi don ka thong bat lada phi don shisha yakata ka jing angnot ban poi syakata ka thong kababal ka krani kata ba ubriu klem ka jing thu pau ujak lenti no habukuk ar ka tho la da pidan ke jing thu pau da tho ya ka tading ta habang gidan ke jing thu pau ke jing im ke jongi la nang habang gidan ke ta ka vision ha ke jing im ke jongi ngidan ke ta ka thong ke jing im ke jongi ngidan ke ta ka mission ke jing im ke jongi kidan ki ai ke bang hab ban le epat ha ke jing im ke jongi ba kata ka long haba phimare ha ka thong phim dei ban pet uai ba mare na din jong fi ka ba mot hi ka baneng kong phim dan kam ban ya compare ne ban ya compete bat no ha ka jingi mare thong la da unong mare umare bu pet chadien uai ba mare lang bat nga ne uai to ba be na din jonga la da tang shu phai tang tiak fila syak ni pas mar ha ka jingi mare ka tai ke ka thong mdei ban pe uai u ba ya mare bat fi tading ta kwa ban ong fi ka ne ka sngi man ta la pi kwa ban im ka jing im ka ba job phim đây bắn pet uai ubaya compete bat phi kata di ke baning kong bat ha ka jinga mare am phim đây bắn pet ru ne ban sha score ru uai ubaya ro ya phi ne uai ba ben ya phi lada phi mare ngitip ha ka jinga mare gidon ki ba support ingi gidon ru ki ba long ki nong shun ne ki bam dei ki ba support ingi tadeng ta finyo sngo ki tien ke balai fojat ki ba ro or ki tohi ki ba tro or ki tohi ki ba sngau tenat ru gitai ki ba sngau si ru gitai ru ha kata ka jinga mare na kwa ba fi la pila mare si sha ha tu lan de ha tu ka track jong ka jinga mare phim dan kaman pet satu sha stadium uai uba ben yangal ne uai uba ya ro yanga ni phim dan kaman pet ru tu cameraman uai uba ring dur yanga le si por fi mare te kidon ki cameraman ru ki ba mare te ban ring dur ya fi ha ka ni ka sngi kwa ba nong fi phim dan kaman da Pas ka perthai uai ba pet ya fi ne uai ba pen kiu ya fi ne uai ba pen her ya fi ben pet si social media ne ben pet se ka kum kita uai ba ro ne u ba ben yang ne fi mare ngaku abanong ya fi ben kam ben pet te si breu ban sngap ya ka jing ro ka jing lada ki ro you try lada ki kho ya fi ru ya ro you try tading ta kwa abanong ya fi lada fi tang fi su sngap no ka jing ong ka jong ki ne lada fi sngo sarong no ya ka jing ro ka jong ki pila mes na ka trak pila mes Haga jinga mare hamare bi tik itu lan. Melak ban cross mar tang shu cross. La syak disqualify. Syak weng teh nak kata ke game. Tadi tau pol wong dak ba klet no barok syadin. Kita ki klet no syadin. Maka jinga mare ke jong fi kam dei fi mare syadin fi mare syprang. Syata syikmat baka don finishing line kata ke thong. Marganget bau try am un ai bore fi na duk menta ke sngi. Wanum sngap uai wa kren ben ya fi ne wa num sngap uai wa ro fi ha ka jinga mare ka jong fi am ha ka ne ka jinga mare bu fin shakri u blai am fin yo sngo be ki ktien ke balai fojat if shakri utrai shakri be utrai mar ka thong ka jong fi ka don ha ka jingim ba ka don ka mission ka don si sha utau finishing line le utau line ba fin mare ben pendap ma kwa ba nong fi ka ne ka sngi ka ba menta la da fi mare to ai fin mare hadok ka bakot wa num pe uai ba ya mare lang bat fi Onum pet uai ba compete bat fi. Pia la ka jong lenti, mare la ka jong lenti, namar fidan la ka jong ka jingkhat. Ha ka jing im ka jong fi. La da tau dan ka ba ka jingkhat onum persang hiru ban ya compete la ne ban ya persang ban ya le lang ya ka ba le ki wei. Ri le ya ka ba blai la a ya ka jing im ka jong fi. Le ya kata ka ba blai la a ya fi la ben shet ha fi. Compare ka dei ka kam ka barit kan no hanrai. Tri hok ya kata mare syaphrang. Banganget pin yo bet ya kata ka nong haba pi poi sya kata ka thong tading ta hagan ka sngi nga ai men sim ya pi hab syakri utrai mare bet syaphrang
Mare bet caprang. Ba ai ba ka jing mare ka jong phi kat ba phi nang mare kat ta nang kelador. Ho ya ka jing mare mo ngi ba ubriu nang thach ba nang thach te rei ha ka jing ya min sim kat ba phi nang mare kat ta phi nang klan. Ha ka jing mare le se nang thang yong te na mar bala thach. Henry ha ka jing mare bu trai kat ta phi nang pho kat ta phi nang pho. Kat ta phi nang kelak phi nang keladur na ka burom sya ka burom. Kat ba phi nang ya phi nang yo bor. Kat ba phi nang ya kat ta ken. Ka jing ba briu ka jong Jisu kan kanang tengshan kanang phu ha ka jing em ka jong phi. Tadeng ta ko abang ifi ka ni ka sngi ke ba menta. La da phi mare bet. Mare bet u blay un long nong yarap jong phi. Un ai bor ma u ya phi un pen sle ma u ya phi. Ba ma u un yarap ya phi. Ba ka jing ai ka jong blay kan Shillong la ka long. Ha ka jing em ka jong phi ha ba phi mare rengkat bat utrai. Un yarap ya phi nga ko abang ifi. Ba ka ba kut ka jing em ka jong phi. Shisha pio diang ya ka jing em ka ba bom jikot. Ka babel ka ong kata bala pelat ingin na ka pop kum tala pelong ingin ki syakri u blay. Bang yo khet ri ta ki so jo ka jing pen khot bar ka ba kut ka jong i ka long ka jing em bam jikot si thi ki nong rom ka nong ban riu de khot ba arpu ar ka kran ni kata. Bala pelat ingin na ka pop kum ta ngi ka long ki syakri u blay. Bala bang long ki syakri u blay. Ni yo itu so jo ka jing pen khot. Bar ka ba kut jong i ka long ka jing em bam jikot. Tadeng ta ko abang ifi bala pelat ifi. Lawat pej ini noro. Pej bitang shu Jisu bala pelat ifi. Syakri bitang yu Jisu u bala pelat ifi na ka pop. U bala pelat ifi na ka ram jong ka pop na ka jingyap. Syakri tang u bat akat bagi nang syakri u kata fi nang khoj. Kata fi nang bhabriu, kata fi nang yobor, kata fi nang itnat. Kata fi nang phu aga jim ke jong phi. Bat ka bekut ke jong phi ka long bet ke jing em bom jikot. Ani jing sumubang bala pelat. Pin yo bite ta ka nong. Pin poi wi sika thong. Banga ai men sim ya phi ka ni ka sngi. Mare ha ka dor. Kum bau pol ong. Fi puli ki sti ka ben kong sigi korin long ba khat we de khat ben kong. Uong tu long phi ki nong pertu buat ya nga. Kum banga nga long nong pertu buat jong kris. Phim dan kam ni pertu buat u e we mare bat phi. Phim dan kam ni pertu buat bat no. Ngai pin pertu buat ya ka jing im ka jong trai. Bat sngap ya ka tien ka jong o. Utrai ju pen rem utrai udai kan uba pen kesan ya phi buat uba ai men sim phi tak dau ngap ya ke tien ke jong blai what you ngap ya ke tien jo ke brio ngap ya ke ji kai na ke tien ke jong blai onum ngap ya ke ji kai jong no kabam dei na ke tien ke jong blai mare bar ka bible ka ong kata utau ba mare ba utau ba yai ne on yo ya ke jing emam chikot ka bible ka kran kita tang utau ba yai ne ado ka pukut uta ken on yo lan em gospel jong Matthias absau khat lai ka kran ni kata tang utau bu yai ne ado ka ko ta da ha blai la bu ifi ka thong man mare bang ngai u blai nang ai bor ifi kat manang mare kat ta finang yo bor kat ta finang mare kat ta kanang itnat ka jing em ka jong fi finang pho hado winda poi shelter u finishing line sya ka thong ka blai la bu ifi ngai ba ka mission jong fi kan long sya ka mission ka ba pindak kaman ka banda lakut ka jing mare ka jong fi utrai ong bha me syakri wo bha janga malah minot aba khniat nan ai me ha ka babun utrai le gom ta ka jing im ge ingin dua ka ni ka por ka mentah try ni ka por nga ai ngo ye me ko pa nga yo ban ai ni ka khubor don na preng juki ka ni ka por ko try be kim don ni ka thong re try men ai ka thong ka ni ka sngi kim don mission ha ka jing im try men ai ka ni ka mission ko ha ka jing mare bakin mare try ban syakri me bakin ni mare go try ban long ka daw ka jing khu ye ka babon ki men sim try mala bo ka thong ka jing ka jong ki try ba klet no ki shadien ye ki jing duna ki jing bakla ki jing le ki ba man shwa ki ba let's say pa so si me try re na do man ta ka sini ki kon je me kin mare da ka jing mare ka ba thmai ka jing ka jong ki ka duai nga kar khui fi ka ne ka sngi ka ba man ta ba ngai utrau nang ai bor fi fin mare da ka ni ka thong ha ka do not ka jong fi da ka ba fi bo shi sha ya ka ta ka jing thmu ya ka jing mot ba fin poi ha do ka ba kot bo trau nang kar khui fi nang pen slek fi nang pen shat bor fi bo nang ya rap ma u ya phi hadu ba fin the depth tat ka ni ka jing mare wanum ngap yu e ba ben fi e ba ro fi wanum pet ru shik ta gi be compete bat fi maru blay la ai la ka jong ka sap ya fi la ai fi la ka jong ka gift la ai fi ka jing la ka ba compare na ki we pat le e ka ta hun ha ka ta pen depth hok e ka ta try and khui fi ka teng jong Jisu amen tra nang ai bor fi ha ngin sai kan do biang ha ka we pat ke episode try nang pen slek fi ku bless you bon amen